Dang kmi lenti jonga Chai pen riu ka sngau ken cha Jing bi jong Mentangi kumti nongilam jong di samla pule nanti nak kia nong ba bo men college wai bo badon bo ka chatri jong ka kia nong ba bo men college student union mentangi wan hang ne ko wei ke jing thmu ko jong ni imshim ni kwa ban ong ni ta ka pasai hang ne mo ban ni klem kumti samla pule ki nongilam jong di samla pule nanti na bo juai nanti ni klem wan hang ne ban support ne ban ai ke jing shan ya political party kata ka dai ga witi ada kecing temu kejongi, kumki samla pule kecing temu kejongi, kadau kejongi ke pengiwan hang ne, kadai nge pengiwan ban ai kecing Kristian ban ai kecing support, dan ban ai mensin, halor kene ke isu ke bakta, balong kum kata katma ke baat ni kum samla, kata kadai ke ban review no, ya kene ke research policy, ya ke ba ni kumki samla, jong ka kasih jantia jongi, ya ke ba ngilatang dik bisa ya kene ke government pasan review no ya kene ke research policy apa aden ko la chim kene benta ban chat ngan na ka benta kene ke jingdawa kene ke benta kene ke jingdon kam kami kun samla kawai ke jing kentung nak liang jongi diba mikmat ya ki la hajar mutam ki samla pule hanu po ka kia nang ba temen kole cuai as student body ni ke jing kentu ke jongi ni kwa ban kentu kerpang ni kwa ban tentu ya ki nyamut ki MNA ki jongi nang te na po jaya o ni barok ni ki samla pule jongi pas pule hande ko kia nang ba komen kole cuai ni doni ke bentar ban pen QEP ban pen long EP kum kita ki representative lene kum kita ki legislator ban syong ha kata syuki haka ka jing thmu ke jongi haka bangi kum ki kun samla bat ka kum ki kajat pendri ni GDP ni GDP sia baro nyangut na tena jantia ni GDP ban long kum kita kina mukmat ni kedida kecing temu pada kecing termen batin long kum kita iban ba lane kata ban long kum kita kina ngisai nak kita kecing ni kun samla bat kecing jong jaken riu jong diklaim na pha IP batin long kum kita kinyang ko hu hanor abang ong hanor ngangat kilas ni tu ngai kilas ni tu ngamut yeno kita kinyang ko ni klaim na mut ban pha IP batin long kum kita kinyang ko orang ladang ye le tang na benta ki khon ki ti jongi hilawan ong bakade ki isu jong ka BPP hengai laga ka yonong lang wat ye ki khon ki ti jong ki tur ki bakrshani ki wai pat ki parti ya snow banong ban not ban ki krendak baskem bakade ke isu jong ka jat ben riu hi barok awai hatu dan ki ong ba ngala sha da penkir makna ga ni reservation ru namar nga kershan ya ka UDP nga kershan ya ka NPP nga kershan ka JSPDP ngam tre hiban apply kam ban sim nga tang namar ba ka parti jongi kam ka klem sim nyen nam sim ya ka ne ka tabu ato bino banong kumta lada phemno banong kumta nga kerpa ya phi ban kershan ya ka ne ka jing ya le jong ka chat ben riu banyo ya ka ne ka jing ban kala ya ka job reservation policy